ya reservation policy adan ke jeng kren apa assembly bakal kren hapring arki chat menriu hapring ki khasi bagi garu bakumno ngi ko abakan no ngi pediang ya ketua jeng ajimut juga ketua recommendation committee ka committee ka bala thau karpang daga sarkar badi ban penek kum jungyong gila community maka di balong saunyo nom ta jungi ki khasi bat sau paules kan ne kum jui ta ki para garu yok yong bagi kini no yok hok ka jungki tendri hagoi ski uni u deputy minister badi na po nartiang bad u emily na po juai kile yang men persyai kata ka jingkren juga hanaba ngangal penduno ektin jantia haga jingkren ka juga aga jisanga krennya ki jat benriu namar ngilong kawai ke cek beru khasi kendriam upnar ubhoi war ulingam nong trai muliang di kawai ke cek beru ngamla man permi da kawai pat ke cek beru nalon nang ta lala kada ngaban samaroi aingan samaroi nama kata kada jing shisha ngalah kerennya kata ndri kini ke sim ko politics ban penhiar ya ke parti pra asentils banong papet you arden mentau kwa ban pendono ekten jatia ong kamdon kum kata pide bersnutu ya ke jingkren ngakren ya ke jat menriu habang ngakren ya ke jat menriu nganong mangi ki khasi le dengi donong ni ndre le dang ong ya ke thain nganong ka them ri boy adi bendon ka jing sutu ka bagum ta la dang adana giant hills nganong ka giant hills district ka west giant hills east giant hills ka war giant yang ngimla ban pendu ya kita ki kerteng ke balalong do long snam ha ke jat menriu ndre ken mau ngi dei ka wei ke jat menriu ndre ka ni ki persyambat bersutu bakla namar yakihi ki thape tang kumno banyo ban persutu bakla ogi theory doktor bars kemana o mentati mensua julit teput mau wang menta pa ulik krobot teng la diki bri ki bam sutu la diki pinsung rim ta kumno mo lesi ki laban sha alam bakla re nginyong ka jingkren jong doktor bars kem kamdei ka jingkren ka basukren penrem re ka de ka jingkren ka badani ka jingkit kli kubu briu bala nangu bala start bala tip ya kata ka political science ni ka politics ubriu bahikai kata ka subject botona po ni hu badu pet ka jinglong jingman jong ka san perteni ka bam internet ka ba isniu dur hadu kata ka ba kathok ka syukur ka penit pa ka lehe ka le meng ka le ben le kho yigi betot kam snow don dor bangangan let ban teput nampak i kata ka seng nampak i te ki noelam syaki benang ka jingkit kli halo kata ka nongrim uni noelam jingi ubangi la sei meta ku bukertong wong bangam ju kam le teput kamut ba umpat julit teput pat ki pat baru nga jios snow kaleng ki jong la snow tat pi ka le teput menta rimban si sulit tang malak syakenya kata ka ni ka jing snow jugi pai ba but they hadin baga voice of the people party kami pertai baga dombiang saisin kata ka minsim juga jingkermen ka jing snow shania but they stang dengan linti juga voice of the people party they stang dengan nongrim ka la sandur gi nongelam juga ni ka party but they satang gi ni nongelam juga voice of the people party baga don ka jingkermen ni ka jabrio namar kata kampat judon ka jing shong shit board MP kumbadon house namar kusau denem balik ke kiu ke jing taput balik ke shong shit lingok yang pat jak ni oh kini kiwi ki parti kimut tribe pat ba o bakersian ni datang namar bo so shong shit ya ke jing roi kong teng kong na ki pat ba ki kata ke nongrim ke bangila sanjul ki pat ba ki snu thuk badi satang meta hi balaban klib yang ya ke hok pat ba ka hok kan yang resong yang pat ba kan ke jing kerhu yang i kong ka chat beru bakil ai ke jing kersian ni oh ki pat ba bi i kwa namar taban bu ya ke keran ke jupi ha ke caka ka papi pide bendon ngiko banwanra ya kata ke keran ke jong kita ki Emily ke bala pen ibor menta la pen pier la kum ki play kendo kum ong ha ke caka ka paki de bendon ngatrai kendom yang apa pen 1000 daju atau garden kali pen 1000 mingi kum daju me mal ki meeting ngatrai kelaban bi kum kata ndring pen 1000 kenang bagi nginang ban penringdur pleng kata kadai ka sensyar ka kana bakata kadai ka ikhtiar ka bala penkup yangi ki patba daga riti sensyar juga sarkar India kalong gai ki basnutna ma kalong gai ki basnutna ladi ki patba ki don ya ka bakum kani tinamar ka talang ngim kwa bakata ka jing snutu ka jung pi ngim kwa bakata ka jing pediang ka jung pi ka nongrim ngim kwa bakata ka jing syania ka jung pi yangi ki nongelam chong ka party kan long betang nam ta koi election ko bangal ong mane MP ngiyo do kan rewa jar
balai ke her kabut adu katwe jarang ni namadang don playing gitu kibala kersian ingi ke MP kibala eno ingi tangha ke MDC election ngidang don kam ban kampen sngotu yaki bakam long bangin kendre anong rim no tang kumta tang gawe election pin kendre no kampat don jingmot ladangi job MP katu ka board MP ko jupi kan le nai ka board MDC jupi kan le nai lem dang yo man corruption no ni ka board sensyal nama dealing baka sorkar jela bangil apan ora sipon ke jingkala dan nama kita ngi kwa ban kentui pi legit ngi ling baka nongrim legit ngi namar bisane angi kinongelam angi uplay ulo plong baka ni kan mi ka party haringkat kinongelam ki benar ka jingkli kumongalong ipi la dam don kinongelam kanu ka cek beri kan melaban pau kanu kari kan melaban pau tin mar ta yai ne kan bat kita gendong lam yai ne sipor bat kata kan nongrim joka party tak hadu arbu pra bat sapi syar kan du arbu pra la ka dei pi ba pindang beteng mendon bat ni la ni ka dei pi ba pin pet no na kata ka party ke sini piaban pet re menta kat bam pat poi kata ngas ngori banong ngim dei ban kerki ke ngim dei ban syalam bakala Imdei baca pentami, kidon si bon kijing pentami, lagalong ke district council, mereka kam ki bapa, jangka district council, mereka besnosi kalau wat kilat patai kubur haniru, oh don gunu ke kubur beri ke voice of the people party, mi jran kita ki kubur, menin ngi ke tukut ke surok, syatai syapo, penursla, kami ke kubur kumbakadi benmi. Kadkut kat kesurut kabalan dekat no ya ke cingini ya ke lekawan jitu kisnong gi bubun bat kasor slong ndon bas nokiaban ter ya ke taga kubur henry la dei ban hang tuken bala jakhom khat kalekawan jong kinong kathan riwar koi namar ke jing kut no jong ni ke surut kamdon kum kata ke kubur mi kat thukan ningut ka kerteng jong kita kinong kersan jong voice of the people party ong chakhom khat ka VPP kini ke ba mangi kum kinong lam ko ki pat ba bit ki ko ban one ship ki pat ba ban pensko tho ip ki pat ba panong tong ine yat bat ni shania angi kinong lam ni ko apa kata ka jing shania ka jong pi kinong lam kanong ka jing shania mo kata ka jing shania ka ba piong ngin shania ha kinong lam ai ki chime garai ka ba de ba ka ba start ngin ai ka jing ka sham kat bangi i kat bangi tangi kita ke nongalam ke nong sandur juga katakan nongrim kidang don katakan nongrim kabaki kila saipre la rengila kendria no e katakan nongrim ngiru yem ngenom la shu banai ke jingkershan ki kwa bo pat ba un wan kum katakan jing perkat ngajuang la da mangi ke nongalam ngiyo e katakan jing lai lut bangin shime ka rai ban petulun ni ka party o kan pensuk si shaingi bangin penurlong e ke bangi angnot nam ta ka pit ka yang jo pat ba ngaju punya serem di kimi ki pa ki ba yo ya ka jingkers ya kata ka ke jing lai lut bakin peniat ya ka yang kesem la di kila don ki kon jongki ki kon ke nong meme papa rai kat bapi rai mapi ongi piang bai ka pensuk si sha ya ki kimi ki pa bakin petulun ni kam bat bakin shime ka rai kabadon kami ngi meta kalong bagi patma kumba pila jit ya kene ka nongrim kumba pila diam ya kene ka nongrim kumba pila shania bapin ai kata ka jing shania ka pura ya ki nongram juga party bagi laban penurlong ya kata ka jingang not ka jungi nam ta ka pit ka piang ka jopi patma ta ka dei ka bangi ngi kwa bau patma un snoto bau patma un scam ha kata ka jing perkat bat bakam dei bangan sule song shit dan ni bano oh ha ka tote ka jit namar ba komta Rayem, ini minta ngilek keleng yo snow ya kecing auji pai ba. Or kuslai barden nang ingin job pai arpo pra. Kata kani ke jingkermen ke baki ai. Nei don ki cakapat ki ba penbot sudah kani ke kentin. Tang balada kamlong kumta. Ngin job pai yang ni. Arti kena tang balada kamlong kumta. Ngingong wengno pendono ya katu ke kentin ke bapiong tang balada kamlong kumta. Buat busuk yang kata kentin ong baik nangi ngin penjab ya ke voice of the people party ngi ko ama mapi ki pat ba ki ba ai ke jingkersian pindan bit tanggawi ke jing perkat nadu menta berkata kalong ba arfu prahi ngalarai ban ai ke jingkersian bat ngalarai kum ki pat ba ban ai ke jingkersian ya ke voice of the people party bat arfu prahi ngalarai ban penjab emily nangi nama hoti constituency kanum don syu ta ka kentin banong tang malada kamlong kum ta wengno
Balada kalong kumta kan poi hagata ka thong ba mangi kinong elam gipo thong baka thong ba mangi kinong elam gipo kalong ba usnam arbo ba nadu o arpa ngin sedang man sinshar ya gane ka jela ka jing ba ni po thong bangi de ban job ka ba duna e lai pu ar na ka lai pun riu ngini ban job balada ngi job lai pu ar na lai pun riu manoi pingim dan company pen ya ka hok le job kamut bangi nung pening candidate Cengkaru Hills kamut bangim job mereka ingin bagi job nang tai kadeu nam tam nei nang ni ngi ton kam lai pu ar na ka lai pu ka tuna e ngi don ga jingai ke baskem kam nei bangi shane ala ka jogo bor nei ha ka jing pe ha ka jing sno thu bar ka jingya lenti ngi sno thu ba ka kti ke jobre ka ya ringkat ban ni rang ba snong mane sora snong yong kum no ka ba lingo ka ba sno phala palajan boro shibanai mok mo ka mayang ka ther bi tu sok slap renyeng nei mentah kasih kas sekarang kami ke jing jar khat kani ka bau blei yu la pen sange yu tau slap pa kani ka meeting kan yai bai keti ke jumeli ka ton nginget ya kata panas no thoro bangali chirong seneng ngai kendo ki long kami ngai kendo ki rang ba ki temen ki ongi dwai nam ta jompi ni dwai nam ta ka VPP ni dwai nam ta jompi ki nong kit kam jo VPP ba pin don ni ka jing su tho jingot ba pin don ni ka men sim jo ka jing smorit ka men sim jo ka jing e ba ba pin aman poi shi ka thong o play un chua e ka jing dwai ka jing kam nei ta ki bukum ki ta ki briu ngai kendo ta ki briu ki ba trot ha ka jing ki ba le se mo ha ka jing long briu ki ma ban sin shar ya la ka jing jing ki ba ngop ha ka jing di ki ba pin buat ki ba di kerni ba ibalik si mangi ke imlang salang ilaban ong iki mindi habang ikdu iki beri hukum kita ru keong barden menangani ngila yok bisa namut try bikin ong ba piru pinapai mo along em pe hite ngim dan mo bisa na yong em ngila yok bisa ho ngila yok bai di ndai ngim perkat syu ya dia yang mentah ong ipet ni ima ya kan negeri ji ngila perkat nam tak lawi ji kon giti bat ngila tap ya ka put ka ji hau pra kalau nak beliau kita betul kumtaru haga cingim kita perkat yang kalau wei jadi kon giti kat no tam kadiban long yang iwi pe bangin perkat nar taki kon ikti ijonga kijopi ko kipat babi namar kata kadang ngangai babi pin snow tu ega taka jing angnot ka jing nida terang sisa banuan ra ega jingkala ban kentiu yang ega taka puram jing ni ko ban klib yang ega puram ni ko ban penimbiang ya kata ka bor ka jong pat ba ha ka sinshar ka kharar bat ni ko kumbangi ong kata ka vision statement ka jingi lani kata ka tin pira ka bai ka tintin ka bangi pek jingai lani kata ka jingi jingai ka jingkalong bangi ko ban penimpat ban pen mahapat ban pen geladur ya kan ka ri ka e ka jing ka jela ka jing ka jela ka bau blei la kurku lagi wei ki chat video kin jengla yo eng ni ka jela ka jela me khale akan diga wei ka pau tam ka perthai ki nong Israel la ki wan sing ni ka ri ki kyong la dingi yo eng ni ka ri ngin sabam me ka perthai per koi mudor ma pi ringi pa kat ni ka jikir pu ble mangi ki try muluk ki try jaka o ngiak sa ngila dei ban kam ki o ka yo ka kot la dingin jengla yo eng ka sarkar ka ba 3 hok nam tau pai ba day namar kata lau ngihapan mi ngihapan kren ngihapan peni kani ka sarkar keno ingi bangidi ka seng ka super shalot na dong sedong yong em ngim persya gi persya abang iba ka pendo jimentoy la ni kam ai jimentoy yang i utrai mulu utrai ska